Ka sha la dep theh, peit kane ka sha paralok. Kane ka dei ka ïashulia. Tu. Doh synñiang bad pyrshurkait. Tu. Bam, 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 bam. La khlieh khmut jong nga ka long kaba la heh lypa. Te. Hello paralok ba ïeit, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel jong ngi ha kane ka por mynta. Te mynta nga don lang bad i Duh nangta bad i Mei, ngi dei i Mei jong ngi. Ngi don jingthmu ban leit kai, ban leit bam khana lai ngut mo. Lai ngut ngi leit bam khana sha lyngkha lajong, sha kper, sha lyngkha mo. Te ngi leit hangtei mynta ka sngi. Ngi ïa shet ïashulia ruh artat, te ngi pyni ïa phi kumno ba ngi ïa shet ïashulia mo, ngi ïa shet ha khlaw. Ngi ïa shet sha ti sha lyngkha, namar hangne ha shnong ka jaka jong ngi mynta ha kine ki aïom mynta ka la sdang shit, shit palat, te ban kham sngewpyngngad khyndiat mo, namar ka lyer khlaw bad ka lyer shnong ka ïapher khyndiat, te ngi ïa leit sha khlaw, ngi ïa leit shet ïashulia. Te kito kiba ym pat ïohi kumno ba ki ïa shet ïashulia, te phi lah ban peit haduh ba kut jong kane ka video, ngin pyni ïa phi kumno ngi ïa shet ïashulia. To, te ïaineh haduh ba kut jong kane ka video paralok, ngin sa pyni ïa phi ynda ngi la poi sha lyngkha. Paralok, ha kane ka video kaba phi ïa peit mynta, ïa ngin ïa pynman noh mo, ngin ïa pynman noh shisien shisien. Shisien shisien. Namar mynshuwa ngim pat ju ïa pynman mo, ïa mynta ngin ïa pynman noh ïa kane ka video ka jong ngi. Te hooid paralok, ïa ngin ïa pynman noh, ngin ïa pynman kumno, ngin ïa pynman da kaba phi hit shi hit ïa utu u like button, da uba phi ktah shi ktah ïa utu u like button haduh ba un da poi 1000 likes mo. Ngi ïa pynman da kata ka rukom mo, khnang ba ngin poi haduh 1000 like. Da kata kein paralok ngin ïa pynman. To pynman noh se, pynman noh, pynman noh da kaba phi ktah noh se, ktah noh ïa utu u like button, khnang ba un sa ma syndon hi, un sa pynman haduh 1000 like mo paralok mo. To ïa se paralok, ngin ïa pyrshang ban pynpoi 1000 like ïa kane ka video jong nga kaba mynta. Hato lah ne ngim ïa lah ne ban ïa pynpoi 1000 like? Ïa se, ïa se ngin ïa pyrshang, ïa se, ïa se, ïa kein ngin ïa pyrshang. Nga tharai haba ngi pyrshang ngi lah hi ban pynpoi 1000 like ïa kane ka video jong nga ha kane ka por kaba mynta. Ïa ïu da pynpoi 1000 like. Kumba nga lei uba la heh lypa ka thlu khmut. Te lada phin poi 1000, lada phin ai nga 1000 likes, te khlem pep ka khmut jong nga ka dang heh shuh shuh. Namar kum ong ïa phi mynne, namar ka la thlu khmut jong nga ka long kaba la heh lypa. Te lada phi ai lei sa 1000 like lei khlem pep kan sa heh syndon ka khmut jong nga mo. Paralok, wat ïa sngew ei ei ba ngam lait bha ban kren Khasi mo. Namar ha ïing ngi shu ïa kren beit tang da ka ktien lajong, kata ka ktien Bhoi. Te dei na kata ka daw ngam lait bha kein ban kren Khasi. Te wat la katta ruh ngan kren beit da ka ktien Khasi kaba ngi ïa sngewthuh lang mo. Te kumba la ong ïa phi mynne, wat ïa sngew ei ei mo. Paralok, te mynta ngi la poi ha kane ka jaka ba don ka lyngkha ka jong ngi. Ngi la poi hangne. Te ngi ïa lynti mo. Te paralok, ngi ïaid lynti, ngi la jan poi artat hangne ka jaka ba don kine ki dieng kwai ki jong ngi kane ka por kaba mynta. Kine ki dei ki siej. Une u dei u maw. Sien jong nga u don u maw mo. Sha kane ka liang ruh u don u maw. Mo. Te kine ki dieng kwai ki jong ngi katba nga dang ïaid hangne. Kine diengkwai. Diengkwai jong i mei mo. Ka sngi ïa wan lang bad i mei. Kumba ong ïa phi mynne ngi ïa wan bam khana lai ngut shane sha kper ka jong ngi mynta ka sngi. Biang hi ba long dum kumne, artat long pyngngad pat long jaka jong ngi kumba ka long ka jaka kaba shit mo nga lah ban ong. Khamtam lei mynta shakhmat lei ka dang shit shuh shuh. Te mynta sngi pat de namar ba ka long dum kumne ka suiñ bneng. Te shu biang pyngngad ba wan shane. Mo. Peit ki diengkwai. Kwai hi i katba nga dang ïaid ngi ka lynti lynti khlaw. Lynti lynti kper ka jong ngi. Ngi phi i ngi ki diengkwai. Mo. Paralok mynta ngi la poi beit hapoh jong kane ka lyngkha ka jong ngi. Phi i ngi ïaid lynti kumtu nangne, te mynta ngi la poi te hangne hi. Ngin ïa shet hapoh trep, mynta ka sngi ïa shet beit hangne habar beit ngin ïa shna maw byrsi u da ki maw. Te ngin ïa leit pom diengïap shuwa, ngin ïa leit wad diengïap shuwa. Namar ha khlaw ngi donkam diengïap. Te ngin ïa leit pom tyndong siej shuwa, ktang siej, mo, ngin ym pyni ïa phi ïa kita. Te ngin pyni beit ïa phi shibit direct. Directly ha ka por ba ngi ïa shet syndon ïa ka jashulia, japnah, mo. Te peit bha por ba ngi ïa shet kumno khnang ba ïoh lehse dang don na phi ki bym pat ïohi ne bym pat nang kumno ban shet jashulia. Te khnang ba phin ïa nang ban ïa shet jashulia, khnang ba ha ka por ba phi poi kynmaw ïa ka jashulia phi ïa kwah ban ïa bam. Te phin ym donkam shuh ban thied. Phi lah ban thied tang ïa u khaw jashulia, khaw pnah ha ka dor kaba tad, phi lah ban ïa bam baroh shi ïing bad ki khun ki kti ki jong phi. Mo. Te ni u bah la bun ktien palat mynta. Te ngin ym bun ktien shuh. Ngin sa ïa pyni ïa phi shibit ynda haba ngi la dep ïa pom tyndong siej. Ngi ïa pom sla ei, ngin ym pyni shuh ïa phi. Hadien ba ngi la dep wad diengïap, ngi la dep shna maw byrsi u da ki maw, te ngin sa pyni ïa phi. Mo paralok. Ta. Paralok, une dei u tit khlaw ba lap i mei mynne, te i la khot ïa ngi, mo, i ong ban, le, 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 wan ban ring video ïa une u tit khlaw. Une dei u tit uba long ban bam, mo, te mynta u dang rit, ngi ïa kheit shibit ha ka por janmiet shuwa ba ngin leit phai syndon sha la ïing. Te paralok, nga kyrpad ïa phi kawei, da kaba phi shu ïa peit lyngba da kane ka video ka jong ngi, na ïa bam mo, na ïa bam namar ba da hapoh kamera te u tit um da shai bha, long phim lah ban ithuh bha, te na ïa bam mo, da kaba phi ïa peit ïa une, sngewbha na ïa bam mo. Te lada phi la thikna ba dei u tit ban long ban bam, phi lah ban bam, dei tang da kaba phi shu peit ïa une u tit ba ïa bam ba ngi, phi ïa pynïasyriem bad une, kam ïahap, kam long kaba ha, ka long kaba ma. Mo, namar ka bih u tit ka long kaba khlaiñ eh haduh katta katta mo, te ka long kaba ma. Te bun tiar hatu. Paralok, hangne ngi shna shuwa maw byrsiw. Maw byrsiw, namar hap shna maw byrsiw mo, ngi shna hangne. Paralok, te ha kane ka por kaba mynta ban shet ïa ka jashulia lane japnah, phi donkam ban don ar tylli ki khiew. To pyni duh ar tylli ki khiew. Ni ar tylli, buh hajrong utu u khiew. Khiew. Mynta donkam ar tylli ki khiew. U khiew ba na jrong, na tdong u dei ban, na tdong na poh u dei ban pei thliew kumne. Kumne peit. Donkam u khiew ban pei thliew, ban pei thliew kumne. Mo. Te ngi ïa une u khiew, ngi ïa une u khiew, ngi ïa pynpei thliew hi. Hynrei lada phi ïoh da u khiew khyndew, u kham best shuh u khiew khyndew. Namar u khiew khyndew u la pei thliew lypa hi, mo, la pynpei da ki nongshna ïa u khiew khyndew. Te kham best ruh ban shet da u khiew khyndew, te ma ngi pat ha kane ka por kaba mynta ngim don ïa u khiew khyndew. Namar ba thait ban thied thied bun ba long ba ngim nang ban sumar bha, te u pait noh tang shiphang shiphang. Te ngi ha kane ka por kaba mynta ngi la ïa pynpei thliew hi ïa utei u. Nangta pat une pat u dei u khaw pnah lane u khaw jasulia mo. Te hashuwa ba phin siat ïa kane ka jasulia, phi donkam ban pdem pynjem ha ka um. Pdem ïa une u khaw haduh ba un da jem mo, pdem ïa une u khaw. Tip ka bym por 1 kynta ne 2 kynta ne, ngam tip ïa kata. Pdem ïa u, peit haduh ba un da jem. Te haba u la jem, la long ban siat. Une u dei u khaw jasulia mo, une u dei u khaw ba ngi la dep ma ngi ha kane ka por kaba mynta ngi la dep pdem ïa u naduh mynnin, naduh mynmiet. Te mynta u la jem bha une u khaw. Te u la long ban siat jasulia noh. Paralok te, kumba nga la ong ïa phi mynne, ban siat ïa kane ka jasulia phi donkam ïa ar tylli ki khiew. Te mynta ngan sa pyni ïa phi. Une u khiew ba shapoh ngi donkam ban thep um mo. Donkam ban thep um kumne. Tang ka um suda ha une u khiew. Kane. Tang ka um suda kane. Mo, ka um suda ha une u khiew. U khiew ba napoh. Te ha une uwei u khiew pat phin ïohi ngi la thep da u khaw, la u khaw jasulia, une u dei u khaw jasulia mo, ngi la thep. Da ngi la thep ïa une u khaw. Te une uba ngi ïa thep ïa une u khaw donkam ba un long ba pei thliew. Mo, donkam ba un long ba pei thliew kumne, peit. Une u hap ban pei thliew kumne. Peit. Ne, ha une ba pei thliew ngi hap ban thep ïa u khaw jasulia. Nangta ha une uwei pat ngi hap ban pyndap da ka um kumne. Te halor jong une uba don tang da ka um suda, ngi hap ban buh ïa une u khiew ba don u khaw jasulia. Kan long kumto, peit, kan wan kumtei. Kumto. Mo, kan long kumtei. Ka mut utei uba hapoh duh u dei u khiew ba don tang ka um suda. Utei uba hajrong pat u dei u khiew uba don u khaw. Mo, te ha katu ka dur kein, phin ïa leh kumtu ha kane ka dur. Mo, te nangta hashuwa ba ngin leit buh ha ka ding, hashuwa ba ngin leit siat, ngi donkam ban, kaba mut ba ngi hap ban, nangne ngi hap ban ai da ka jaiñ, ka jaiñ, nangne ngi hap ban pynskhem. Khnang ba katu ka lyer, ka jynhaw kaba khluit kaba mih na kane ka um, na une u khiew ba don, ba dap tang da ka um, kan ym mih na shane, ka mih beit ka leit, ka wan hangne kein. Long ka mih ka ha jaka ba kan mih shangne, ka mih noh hangne. Te namar ba katu ka jynhaw ka long kaba khluit, te ka pynlong ïa une u khaw ba un ih kein. Mo, te ka long ha kata ka dur, peit. Kumto. Ngi hap ban ai da ka jaiñ kumne. Ha ine i jaka iba lait ba lait ine. Ine i jaka kum ha ine, peit. Ba kan ym mih ka, ka ong phi, ba kan ym mih katu ka jynhaw kaba khluit nangne. Namar ka mih nangne, te nangne pat ka long ba set noh te u khaw, te une u khaw um nang kein ban ih. Te ka daw mo, te ngi hap ban set noh nangne. Te ka jynhaw ka mut kan ym lah shuh ban mih nangne, te ka mih beit nangne, te haba ka mih nangne, ka mo long phi mynne ka pynlong ïa une u khaw ba un ih kein mo. Te ngi to pynjih to ai to set. Set da tu ka jaiñ. Set, set, set noh. Pynjih set, set bha. Kharlain pyntyrli. Kharlain tyrli kam. Kharlain, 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 kharlain. Kharlain, kharlain. Pyntyrli, pyntyrli shuwa. Pyntyrli, pyntyrli. Persen, persen, persen. Kumne mo paralok, phi hap set kumne. Kumne. Tu. Tu. Hap ban set kumtu. Tu mo paralok. Peit, kumtu. Kumne ngi hap ban set kum ong phi mynne. Pynjih shuwa, pynjih shuwa ïa tu ka jaiñ. Ka jaiñ. Te mynta phi lah ban set. Kumne. Ka mut ba mynta kane ka jaiñ ka la set ïa itu i thliew barit barit ba lait nangne. Te la set, te ka mut ka jinghaw kam lah shuh ban mih nangne, ka mih beit nangne kein. Haba ka mih beit nangne, katu ka jinghaw ba shit te haba katu ka jinghaw kaba khluit kaba shit. Te kaba ong phi mynne ka pynlong ka une u khaw kan pynlong na u ba un hap, ka pynlong na u ban ih kein une mo. Te to. Ap tu. Mynta la long ban leit buh noh ha ka ding. Te mynta ngi leit buh ha ka ding. To. Leit buh ha ka ding. Kane ka dei ka ding. Kumne buh ha ka ding. Buh ha ka ding mo. Mut ba mynta ngi hap pynmeh bha te ka ding. Ïa une u khiew ba na jrong ruh phi hap ban ïa tap bha kumne. Mo, phi hap ban ïa tap kumne. Peit kumto. Te ka ban shet jasulia ka long tang kumne. Te mynta ngi ap, ngi ïa pynmeh bha ïa te ka ding. Te haba kate ka um ka la thnam, khlem pep kate ka jasulia kan sa ih beit. Te ka jingshet jasulia ka long tang kumne paralok, ka long tang kumto mo. Na ïing ngi la rah lypa ïa ka shini, u slasha, ngi la rah ruh ïa ka tung rymbai, ngi la rah ruh ïa ka dohsniang. Ïa ka dohsniang ngin shet ha u tyndong siej mo, ha ka khtang siej. Te kumjuh ruh ïa ka sha ngin ïa tiew ha ka tyndong siej. Te phin sa ïohi shuh shuh ngin ïa leh kumno shibit mo. Nangta ngi la rah ruh ïa ka ktung rymbai. Te ïa ka ktung rymbai te tharai ym long phi ban shet ha ka tyndong siej te ka ktung rymbai te. Ngam pat ïohsngew ba ki ïa shet ha ka tyndong siej te. Ïa lehse kam bha mo te. Te ïa ka ktung rymbai te ngin ïa shet hi ha u khiew mo te. Ne ka dei ka pashor, ne ka pashor duh. Pashor. Kane ngi ïa shet lang bad katu ka dohsniang. Mo. Mynta la dep ot ïa ka pashor te ngin thep ha une u tyndong siej. Ngin thep tyndong siej. Mo, ban shet. Shim. Thep u tyndong siej. Kane ka dohsniang. Kane ka dohsniang ruh ngi shet lang bad u pashor kait, ngin thep beit hapoh jong une u tyndong siej. Ngi ïa thep lut kumba shet ha u khiew hi, ngi ïa thep u, ngin ïa ai u piat rynsun. Nangta u shynrai, ka mluh. Ngi ai sa une ïong. Mo. Hadien ba la dep na dong sha dong te mynta ngi buh noh ha jaka ba don une u mawbyrsiew, ha jaka ba don ka ding mo. Ban shet. Une uwei u tyndong pat ngi la theh lypa ka um hapoh, don lypa ka um hapoh te. Ïa une u tyndong ngi mut ban ïa tiew sha. Te mynta ngin ïa tiew sha ha une u tyndong siej te. Te ka um la don lypa te thep noh tu slasha, thep thep tu slasha. Thep tu slasha. Te u slakait, te u slakait set. Kine ki lai tylli kiba phi i hangne ki dei ki pela dih sha jong ngi. Mo, pela dih sha jong ngi. Me i dang pynkhreh, i dang theh sha mynta. I dang ai shini. Kane ka sha ka la khluit. Te mynta i mei i sdang noh ban theh sha. Ka sha la dep theh, peit kane ka sha paralok. Kane ka dei ka jasulia. Tu dohsniang bad pashor kait. Tu u tung rymbai. Te paralok mynta ngi la dep khreh, ngi la dep khat ïa ka ja. Te mynta sdang ba ngin ïa bam noh, te shuwa ba ngin bam te. To. I mei to, ïalam jingduwai shuwa mei to. Paralok, te kumba phi i nga la dep ïa shet kyntu te mynta ki jingtah chutney ei ki la ïa ïeh lut. La dei artat u por bam te mynta ngin ïa bam jan noh. Kane pat ka sha. Sngewbha ka sha kaba shet. Ka kyndong siej.